kyntien ban kynnoh ïa ki briew kiba leh donbor da kaba khot High Level ka dei kaba la neh bha ka jingmut jingpyrkhat jong uwei pa uwei u nongshong shnong. Kane ka mih hadien ka jingdon kti jong kita ki briew ha ki kam ar nambar, kaba ki pynïaid ïa kiba bun ki kam ban kamai ïoh nong shimet khlem ka jingsiew khajna. Bad ka jingdon bynta jong kine ki briew kine ki kam ka wanrah pat ïa ka jingeh na ka bynta kiwei pat kiba ïaid ha ka lynti kaba dei. Sa shisien kum ka jingbteng halor ka jingwad jong Shillong Mail ba ha kino ki bynta kine ki High Level ki don bynta, la lap ba ha ka thaiñ Pynursla kane ka jur bha. Bad ka la wan paw hadien ba ki nongñiah trok kiba na ka shnong Pynursla bad kiba dei kiba kamai jakpoh na ka kam shalan maw sha ri Bangladesh ki la pynsngew halor ka jingeh kaba ki shem mynta la bun bun snem, khamtam haba ïadei bad ka jingshah leh donbor ha kita ki High Level kiba khanglad ïa ki ban ïoh ïa ka jingkamai. Na ka liang ka kynhun u Shillong Mail ka 11 tarik u Naiwieng 2024 ka la hiar sha Pynursla ban ïakren bad ban sngap halor kaei kaba ki don ban pynsngew. Ha ka jingïakren bad katto katne ngut ki nongñiah trok, kaba na ka liang u Shillong Mail u la hap ban kah noh ïa ka dur khmat bad ban buhrieh ruh ïa ka kyrteng jong ki, kumba ki la kyrpad na ka daw ba ki ong ba ki bun ki runar kiba lah ban pynmynsaw ïa ki. Haba batai ïa kaei kaba jia, ki la pynpaw ka jingbitar namar ka jingbymbiang ka rukom pyllait kali ka weighbridge kaba don ha Mawshun, da kaba kynnoh ba ki kali jong ki High Level kiba don kumba 50 tylli ei ki ïoh lad ban ïaid katba mon, katba ïa ki pat kiba la ap ïa la ka jong ka pali kim ïoh lad satia, da kaba pynpaw ba bun sien haba ki buh jingkylli ki shah byrngem bad ban poi ruh shaduh u pud ban shah pynjulor ki kali. Ka kali kaba byllain kaba shu ïohi baroh, nga tharai dei kali Diengïong bad jong Biba, dei ne em? Ka jingeh hi kaba nyngkong kaba ngi kynduh shane ha ka jingïaid jingïeng ha ka ïew ka hat ha kaba la ka sngi. Kaba nyngkong hi ka jingeh ka dei kaba ngi ïatyngkhuh ba bun sien hi ba ka jingleh jong kine ki nongpynïaid kali kim pynïaid kat ha ka rukom ka ban dei hok ban ïaid. Ki jingshah kiba pynlait kali 300 tylli shi miet. Te ynda la poi pat shane kali ka sahkut 50 tyngka, 50 tylli hangne hapoh kata. Kaei ka jingmut kaba ki ngi sahkut na ka 50 tylli hapoh kata. Ngi kwah ba ïa kata ruh ka dei pynshai balei ka SDO ka pyllait 300 ba kan hiar shapoh Bangla, bad napoh parking ki pyllait 61 parking, san tylli ka parking long 300. Te nangei mih tam pat 50 tylli ba kin ïaid noh shakhmat, ba kali kaba mih na parking 50 tylli kin ïeng noh hapoh kata. Ba dei na kata kein ba ngi kum ki driver ruh ngim pat haduh mynta ruh ngim pat sngewthuh ïa kata. Ki ong ba ki dei kita ki High Level, kita ki High Level ki lah ban ïaid shi trip shi sngi. U High Level u ong ba nga lah ban ïaid ar trip shi sngi ruh haba nga lah ban ïaid. Balei men ïa bishni ma me ïa nga? Balei men ïa tuklar ma me sia ïa nga? Te ka mut ngi kum ki driver ngin wan bylla shane, ngi mut nga hap shu peit kai ba ïa te sia kein. Ngi ngim dei kein ban wan bylla maw shane. Ka export nga tharai kane ka import export tar shapoh Bangla kam dei tang u nongwar. Nga tharai all Meghalaya ne all India nga lah ban ong. Te ka jingeh pat ngi mynta la long noh mynta ngi kum ki nongwei ngi kynduh jingeh ba la long noh ngi ki nongwei ngi hap shu tam ïa kata ka jaka ba ki ki lah bret. La long noh ngi hap ïaleit ïa kata ka trip kaba ki kim lah shuh ban ïaid. Hynrei ka trip kaba ïaid man ka sngi dei ka jong ki. Te tang kata kiba ngi kylla ban sahkut surok kumne, ngi kylla ban hap ïeng ki kali hapoh surok haduh katne dei tang kata ka daw. Ba kim pyllait shuh te ngi ban hiar hangne. Ïa kata ka jingtam jong kita sia 300 ngi ngim tip nang nang mih. Ki kynnoh ba ïoh ba dei kali byllain. Hynrei da ïa check pat kum kali byllain, kali byllain kan ym don hangne kaba ïeng, kaba sah miet te dei beit kali ba mih na parking. Te tang kata phi i kynduh jingeh. Hato hapdeng kane ka jingsahkut kali hangne, hato ka ju don ne em pat de ka jingshah pynjynjar lane jingshah leh dusmon ki kali lane ki shah shoh ki driver? Kata ka dei kawei na ki kyntien kaba nga don ban ong. Kata lei lei te jan man ka por kiba ngi kynduh jingeh namar ba balei ngi hap ïeng ha surok, ym don jaka te phi i bym don parking, ngi hap ïeng hapoh surok. Te kata lei ka jingshah tim, ka jingshah tla ïa ngi man ka sngi ka don. Ka jingshah byrngem ban shoh ban dat. Kata ka man ka sngi ka shait don kata. Hato kane ka jaka thew hangne katno baje ka plie? Kane ka jaka thew ki plie 10 baje mynmiet bad mynmiet bad shiteng miet pat kumto ka don ka por ba la khang noh tang 2 baje, tang 3 baje. Kata ki la khang noh. Balei ki khang, hato ba la kut kata ka 300 tylli ne kumno? Kata ki ngi kwah ba ki kin pynshai te. Kaba kut kata ka 300 ne kane ka kata lehse ka lah ban plie tang da ka por, ngi kwah ba kan pynshai ki ngi katno por haduh katno por kan plie. Bad katno por ka dei ka por jong ka, bad katno por ka dei ba ngi ngim lah shuh ban ïaid. Te sa kawei pat na ka liang jong ngi ki driver, ngi kwah ban buh ka kyrwoh kaba shai sha ki nongpynïaid kali bad ki nongtrei hapoh kata mo kata te. Da ka kyrwoh kaba shai. Kaba shai kdar ïa baroh ki nongtrei kata bad ïa baroh hi ki nongpynïaid, ki nongpeit ïa kane ka hiar ka ïaid shane. Ngi sngew lyngngoh haba teng teng ka por ka lain ka la kut, ka kata ka la khang pat dang don beit ki kali kaba hiar, nga kwah ban buh ka jingkylli ïa ki bor ba dei peit kiba halor nga lah ban ong. ba dang don kata ne em shawei nalor jong kane. Ba kiwei ki kali ki dang ki lah ban ïaid khlem da kiew ïa kata. Ka jingïohi jong ngi ki driver te kiba ïohi dei tang kali jong Reservoir Nongrum kaba shait ïakhot shane Dangïong. Te dei tang kita hi bad kali jong Biba. Long kiba shait ïohi dei kita hi kali kiba shait ïaid na surok. Bad da la rung na parking ruh da dei ka por ba mih ma ki da la dap na ta kan 60 ki rung beit hi. Da dei por mih ki mih beit hi da la por pyllait kali. Long ki te ki lah ban ïaid katba mon da. Katba ma ngi kiwei kiwei te ngim lah ban ïaid kaba ïaid ma ki. Ha jingshisha kata da kaba burom ma. Ïa i don i sar mynta baroh shi katto katne taïew mo la wan duty police ne i phah da i madam hi. Ba kali kaba tam na ka 300 i pynbat noh ne kata. Ngi la buh ka jingkylli ïa kata i sar, nga ong mano sar ba ong ïa kita nangno ki mih te ki high level, nangno ki mih te kali kiba tam mo. Kumno ngi mih na parking balei ngi sah hangne. Wat pulit ba don duty ne kata i ong ngim tip. Te kawei pat ba ngi i pat ba ngi kylli kata ki nongpyllait kali ruh ngi shah ïa ong hi kata ba bunsien nangno ka mih kali. Kata kin ban nang tip. Namar la long noh kumta haba leh ma ki don ba ïohi, don ba ïohi da leh pat ngi kiwei kiwei ïohi. Da ïaid ma ki 50 kali shi sngi ruh ym don ba ïohi. Da ïaid ngi kawei ka kali la don ba ïohi. Dei kata ka long ka shem jingeh bha te ngi driver. Ba ngin ïa kren ïa kata kan. Ka shing kumno ka tam ba tang kawei pat ka jingkylli nga kwah ban buh ba kaba shai. Ka kyrwoh kaba shai ïa ki nongpyllait kali lane ki nongbat ïa ki kali napoh parking bad ki nongpyllait napoh parking ban leit shapoh hiar sha Bangla. Nga kwah ban buh ka jingkylli kaba shai bad ba ki dei ruh kin ban pynshai ha ngi ki driver. La ka long mynta la ka long shibit lashai. Ngin ap ïa kata ka jingpynshai. Hynrei ngi buh pat ka jingkylli kaba shai ba nangno ka mih ka kali kaba tam 350 shane shapoh kata. Balei kali ka dang poh kata ki ïeng, kata ka kyrwoh kaba shai kaba kan leit sha ki nongpyllait kali. Ba nangno ki mih kita kali kiba tam 50 tylli. Te tang kata hai ka jing. Ka kyrteng jong ka association ka dei Ri War Mihngi Exporter, Importer Association. Exporter and Importer Association. Mo, shu ong noh. Ngi dei para Khasi, katba ma ki ki ong ïa ngi ki nongwei. Te shu buh lada ki wan ma ki sha shnong jong ngi, lada ma ngi ong ki nongwei. Te para Khasi ngin ong nongwei. Te ka mut ngi, ka mut ka jingim jong ngi Khasi ka mut ngi lai para kan. Kam don jingmut shuh hi kan, ban ong para Khasi. Lada kheiñ nongwei noh kata. Hi kumne miet, kumne mynsngi ngi don meeting para driver khyndiat. Lada ngi phone ïa te ki nongïalam jong ka association, ki ong pynban balei me wan korbar ïa ka kam jong ngi. Ngi ïoh shi trip ar trip shi sngi, me wan korbar aïu. Katba ma ngi pat ba ap da ka hok ba ngin ïaid da kata kaba association ka pynïaid. Ngi ïoh tang ar trip shi taïew. Haduh kata kita ki nongïalam ki kren. Ta ka daw nga buh jingkylli ba balei ka long haduh kane namar ki dei ki high level kata te. Kiba kren ïa ngi kumta. Hato long ba phi mih nangta na jaka parking. Phi wan ne hato phi shah bat ne em pat de ma phi? Ynda la khang ka kata hangne jaka thaw te la shah bat beit hi ke. Ngin ïaid shuh shano jaka thaw ym don shuh. Ba rung Bangla baroh ym ïoh shuh hi. La hap shu ïeng noh shane. La khang ke. Ki kali la pyllait katno tylli nangta na ïu na parking nangta? Na parking san tylli ka parking. 60 tylli shi parking ka long 300. Katkum ka jingïohi ba la dei hok ban ïoh hiar shapoh Bangla, ngi sa kut noh hangne, ka la tam rupa kali. Ka la tam da ka 50, yes, ka la leit rupa shakhmat. Te ka por kam pat dei ba kan mih, kata ka 50 ka la mih, dep mih, ka la dep cross ïa kata ruh. Kum ka jingshem jong ngi ki driver baroh dei. Ba ki ïa pyllait kali hapoh kata ka 300, 350. Te nalor kata ngi dang shem shuh ruh ba dang don ka sa kawei lane ar tylli ka lynti kaba ki kali ki leit te. Kito ki bym lait lane kito ki kali ki high level dang don shuh ka lynti kaba ki leit. Kaba ki leit nang ka don ka jaka kaba ki rung nangta na Pynursla lane ki don ruh kiba rung nangne na Pongtung ki sa mih pat hangtei ha Laitkrim. Kata ka jingkylli kaba baroh ki driver ma ngi baroh ki ïashem. Ka jinglap jong ngi ki driver. Hato ka jingmih jong phi nangta na poh parking ban wan thew hangne, hato ka la ju don em ka jingshah bat noh jong phi namar lyngba kata ka 300 tylli ba ki pyllait? Kata baroh ki driver ki la shem hi ïa kata. Namar ma ngi baroh hangne ba ïakhot mynta ruh ngi ïashem ïa kata namar balei ba da mih ngi nangta na parking, ka don ka kali jong ngi kaba wan marbor dei nadien, shu buh ka parking ka la dap 50 tylli. Te don sa kali jong ki kaba wan nadien, te mano ba ai slip ïa kali jong ki? Da ngi ngi ïa bud lang ïa ki ngi ïa mih, ki sa ïa bat ïa ngi ki ong haei ka slip. Nalor nangta da ngi mut ban leh marbor, ka sa don beit ka jingïashoh, ka jingïadait, ka jingïaniah ruh hangta. Don ka por ka por kaba ki pynblock da ka kali. Da la ïa ka kali ka bym don slip, da ngi mut ban leh marbor bad ki, long ban pyni te ïa kata ba balei ka kali jong ki ka lait, kali jong ngi kam lait. Te ïa kata Kim ju ong hi ra ïu ïu ruh ki shu ong balei phi ki nongwei. Hato ka jingbylla shane ka don seh kita ki nongwei ki trai shnong haba ngi ïaid kajuh ka lynti. Ngi hap ban rung parking. Ngi la rung parking 50 tylli na shi parking plus 10. Te la long 60 na shi parking haba don san tylli ki parking. Te ka mut ban pyllait kali pat ngi la poi hangne hapoh kata. Ngi ba mih na parking ngi sahkut. Kiba ïaid na surok pat ki ïaid beit sha buh Bangla ki poi beit. Te kaei kaba mut ka action ba ka pynïaid kum kine ki jingmut bad kum kine ki lynti. Hato phi tip ki kita ki kali dei jong no, mano ba pynïaid itai ban shu ïaid beit khlem da jingthaw? Ïa ta te ban kylli te ki kali ki jong no, ki jong no kaba eh namar shane kiba bun ki kali kiba ngin shu ong mo da trai trai kali ma kane kiba bun ki kali kit nong ruh ngin tip shano. Haba ba bun ki kali ba kit nong ruh shane. Bad ba bun ruh ki kali kiba ïaid high level ma kane ngin tip shano ka kali jong no. Namar da ïaid ngi pat barit baria ngi shah bat noh tang hangtei ba pyllait kali pat. Ngi shah pynphai. Bad teng teng ngi shah tim ngi shah tla. Bad ngi shah thap shah shoh ruh teng teng. Hato kane ka ïa phi, phi ju pyntip ne em pat sha uta u trai jong phi ban ong ba shah pynjynjar ne? Ngi shah pyntip tang ba malik pat na pyntip ma kane un leh kumno pat. Ba bun malik na shane nga kren jingshisha ta. Malik na shane bym ju tip ka kali ka ïaid shano ka im shano. Ka shong bha driver bad manager. Ne kumno kata ba nga kren. Nalor kata ki la pynpaw ruh ba ki kali jong kita ki high level ki ïoh ban kamai kumba saw san sien ha ka shi taïew. Katba ïa ki pat ka long kaba jynjar ban ïoh kamai tang 2 sien ruh. Te ka jingeh jong ngi ka long ba baroh hi ma ngi ki driver kumba ngi la tip hi. Ngi la im slem, ngi la kham ñiah slem shane kali. Ngi sngewthuh ïa kita ka jingeh. Kawei long ha ka jingpeit jong nga lei mynta, ka jingïaid jong ngi mynta ar trip shi taïew da ba la hap ksar. Lada ym ksar ym ïoh. Kata ka daw phi ka shem ka jingeh. Katba kiwei ki kali jong ki high level shane ki ïoh beit shi trip shi sngi. Ka shem jingeh hangta phi ngi ruh. Phi ha ka shi taïew katno trip phi lah ban ïoh? Trai kiba ïoh bun ar trip. Te kiwei pat da? Kiwei ki lah ban ïoh saw san trip. Kiba shah ïaid man ka sngi. Naduh dei na parking te, na parking te ki khrong 200. Ha kata 500, ha te hapoh jingkieng 10 tyngka, 20 tyngka don barabar. Te bad hangtei ha port 200 tyngka. Bai pulit kata. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.